Dengan pediang subhai fi barok ki bawan kena Bible study kena jenis seng ka kamut ke Bible study jong ke balang ke bangi yo mentah sengiru saka wepan but if you kum jo ki ba sengap kena Bible study lingba jong ke YouTube channel jong ke balang tengi ni pulih kena ke tayo ke beladap ya ke lenong ke banyau hadu ke dekat ke basan puar te hoi haga jingsha kala kut atat hi ke basan pulai ru ketun ke duga dekat te ke baong onda kumta way po way na ki ulalit no selayeng te tong inya duai sunya ku kpa jungi ubhab neng ni aingu emi sesina try pamila ai kani kala dingi pan ban ni penlong kani ke Bible study jong ke balang haga ni ke way pat ke janmit bat banyak beteng ban puli ke tien jumi ke badai na kani ke benta ke jong gospel Yohanes ila puli try kani ke nong ke banyu ban menta sebangin sedang pat ni ke nong ke bapra tuis nei ban pensyaingi ke tien ke jumi try wepi we na preng jungi babangi sak skor ke tien jumi try indamat iki bakodor ki ba me medan ban ong hangi ban pen i hangi khnang ba inang yo sisu ya ke jingsai ke ba me melabu na ke benta kitu ki bawat ya me try bat ki basyani ami try tu kurhui ya baro hi ki basngap ikhtian jumi hani kapor ki ba angnut ki ba thrang ban yo ke jingbam ba diamond sim nangba jong ikhtian ke jumi ai bakina yo mat ya kata try ha ke jingim ke jongki tu sngo ku pai ni ke jingkerpat ke jongi na banga pani kini keteng try nong penembi jongi uji Christ amen tenginya peteng hoi je kaban puli sekalan nong bapra te ndaikum ke jing kan mau biang khandiat ke bangila puli ha kalan nong ke banyau de hakani kalan nong ke banyau ngis ya kendu ye jing kran ke jong try jesu ki ba don bha ka kador ke bakrau ini katu ke bau ong dekat balaifo nyau laifo fra bau ong nadau nonoru usngo sliang ai bon wan hanga bon di ru jar banget hanga kembala ong ke jing tho kiwa ba em ke nya tuit no na kadono jong te kata kedai ke bangi yo sngo ke jing trauma ke jong try jesu ba ki briu ki ba wan hu ki badan ke to jing thrang jing sliang ya kata ke ba kamensim ke angnot ke thrang ke kwa ke donot ke angnot ya ke jing sup ya ke jing kemen ke besisa ke jing im kata ke jing thrang ke jing sliang ke bo om ba ki wan hu wong kinyo ya kata ke ke ba im ke ban penhon niki barom tang kata ba na ke donot jungki kin mi ki wa ki ba im bat kita ki wa ki ba im ni na tho pa da tu khot bubut bagadai sifang sim khoi tegani ke pen kan mau yingi bahabangi pediang yu try jesu da ke jinget sim khoi wan ban syong po jungi but dei mo bo penlong ke jing im jungi bakandan jing im kamut bakadan jing mut kadan jing thau kadan jing thmu kam dei bangi su im kum to bam tip banja yu ban ai ndrei kadan ka purpose akatin ke jong ki nong wei ni ongmo te kata ke de wei ni ki jing kran try su hoi ndrei ki bala bon ki ro ki bola hikai hakane ke jing la niam jong ki jiu ko baki ong ka jing khwai niam jong ki jing trap mo ka wei ni ki jing la niam ki bakong san te ngila puliru bahkan ni ke ju singi ke bakhado kitu ki farsi kila community ba gitu ki sakri yang darbar kin wan ra kila kemyu jisu bikin wan ra khmat juki ndrei phoste ki khlam da wan da ki khman ra yu kham kemyu bat kila
lingok boleh ki keluman ki ong seno boleh keluman nyelam yu teki ki ong ki abit tang ke jawab bolong simple mdanu breu belakran ko makran ni kabamot ba kampalat bani ki prophet bani ki to ki reu khrau jong ka bible ke beki ki tip bahai ki jingkran jong ki ong mdanu breu belak ban kran ko te hagatu ko khot ka ba san phulai la thopan ondo kumta wepo we naki ulalit no selayeng tingi ini kile lum da we jingmut kum kata ka darbar jong ki jiu ka Sanhedrin ban kam yu jisu banyo ban pensitom yu lani wat ban mudui ban bisari u ndrei ka jab man kum we dala wanra ka khubor begini ki sekretari darbar bagi kham wanlam utrai jisu kelas sedang mi ke jingkren tigidan lagi baong ba imat ba kisadusi ki badan lang ta poru ki yasha ye kita ki ye ki jingkren ki jong Nicodemus nomor Nicodemus wong hatu kadan mo hakaan jongi ba kham da pensisa kham da ngap no tu brio bangi mudui bangi la bansu penremiu Nicodemus kali kamta te imat kisah dusiru kisah ngudai kata tekami kejing atai perenjuki badhaka bakut kia kulmar hi pramaki badhaka bakut jayu kia lino bad kadiru kesngi kabakut atat jong kataka singkat du jong jing khwainiam mo te ni hang ni bal da kinong syun ki jong blai kia pertasla persai uru kia keren komo prajisu de khun jong blai haka bakut kimi man dagi jing kendrum pedeng jong kihi ban kia phanno kia prano mo tingi ibon ki jing jia kum kita haka bible balai thu lupa hengamot balai thu bajia kum ta haka por ba yele bat kinong syun ki khunisol tangi kunhoni barit Dreu blai ulai kumno upen mi ya gajing kulmar pedeng ginong syun kia penyap hi pramaki hagatu kamiet bau Gideon ulai ban hertma ya ginong Midian mo kidan kemba silak arfau hajar ngut kad bau Gideon ublai pai ubun yalam tang lais pangut sipai bedu berkataru bakinum lai kin siat saudong ya ka kendro Jericho te sorry mendai ka ketuga di dekawi ngamut Gideon dekawi mo tenda ba kiladap hiar mta kilalap kita gi jaka bagi syong ka ketam jong kita ginong syun kinong Midian ba kilaya penyap hi we te kata kadika bami jingkulmar te don ki por ba hakasam ro ngisyam gum kita gi jing tho pendepet kasam ka ba nyup riu ko khot bisfo Sisa kejing bitar ubriu kan nyero yami kabasa kejing bitar menpan po hami te hani i ba na kejing bitar selajong kibriu kalong penban kejing job yo blai mo persa yu try su menta kia safret hi kia prahi kia phaino selayeng kiawan bani kendo lang daga wei ke jingmet daga jingeteli banyo ban mudu yu try su banyo ban kemiu mentah kabakut kerja yu kilik pai theli bat daga jing smodu jing daga jing ka bagi ong ka disappointment mo kata ka jing bom seso jing ki begitu tika ta ka dei ka wei ka bangi i haba kapor ke jong try su kampat dei ublai penja kum kita mo to te kebuat pan ke jingjia ini puli kani kanong ka ba pra to kani ke jingjia ka dei sipang kani ka brio ka bala kem ya ka ka ba klim te tong ini puli swai kini gitu khot jong kanong ka ba pra ka tu kani lada ka sya ka por ho ngin pendap hi hadu ka khot ka ba khat wei tongan puli lot kini gitu khot kan yarap ini Ndreu jisu ulalik no syaulum ki ulip
Te ladang step ulawan pat saka temple baru pat ba boro ulawan hu bada paula syong ulah hikai yaki. Te kinong tho bat ki Farisi kila walam hu ya ka briu ya ka bala kem ka baklim. Bat haba kila bu ya ka pedeng kila ong yu hu kono hikai la lap ya ka ni ka briu baka ha ka jingle hi la ka bakadang klim. Tiu Moses lo hukum ingi haka hukum banan tham mau ya ki bakum kita me te me ong kumno. Kila ong ya ka ni te bakin yo tunjuk yu bat bakin la ban mudu yu. Ndreu Jisu haba ula dem ban tho hai ula dem hatabian ula tho dakasin dalakasin reati haka khando. Ndrei kadba kila dem keliu habau upenyeng lade ula ong haki utau baklam pop pedang jompi tu len tham ningkong yau mau haka patru habau la dem haka tebian ula tho haka khando kite haba kila yo sngo bat bakila sngo kendet hai sngo kendo kila mino way po way kida sedang nado ki bakham temen hado ki bakhado te la ino marwe yu Jisu bat kata kabriu kabadang yang pedeng te Jisu habau la penyeng yelade bat ba i yano ru ndrei tang ya kata kabriu ulo ong haka ko briu hangno kito kinong mudoi jong pha omdan bala penram ya pha kate kale thu omdan atrai Jisu lo ong haka ngaru ngam penram ya pha to khelin no but to what le pop shu te gani gadai ka wei ne ki jing thu khana ki ba don ka jing hikai ka ba khrau ka bible ka ba pen i ye ka jing i ka jong blai ya kinong pop ndrei ka jing isi ru ka jong blai ye ka pop ka ba pen i ye ka jing la jong blai ban yesha bat ki briu ba ublai ulong ba jinsur ubat tut ban bishar ten rei udai ulong ru ublai uba ong ye ubriu ba men om le pop shu mo tong ini sedang na sedang kasngi kababut teu try Jisu tip ba kini ki Farisi kila thab yu banda biang mo utip ye kita ki bawan kem yu rei kim simla not ban kem te rei kasngi kababut Utrai Jisu beteng hi ban lej seka temple. Tang ba ulej hakapor ka babiang da bu than yelade ka jingma. Ulej hakapor ka babiang bagi pai ba ru ki bun. Ban ulej seka temple nomor utip bagi pai ba ki community bon dangwan ban hikai u. Kidang angnot ban yo sngo yu. Kata kadai kajing pla ba utrai Jisu pet no nang ta da kata kajing semua bangan yadai lade bangan kham sumar begini ki Farisi kinumyo on pensaw yang ndrei ulong ru ukonrat uba IT lade but tieng lada ki wan wat ye kaban pensaw yu ba kadai ka kawai ni kinuksa ke ba manga mafiru kum ki Kristan abang imut banne ye kabadai ngidon kam menyo ye kajing slur ha kaju kapor bat kajing sian tengi ibu try Jisu ujiet ka por ka babiang ka kanum chuyo lat kabu ka ba banchu penyap klub banchu syok klub yu daki Farisi usian ka kaliang mo tati ndrei lo ong ni shwa bu ne ka temple le thu shwa ndrei Jisu la le no shawlum ki olip to kamut ba katu ka janmit bakile prano ki nongilom jeng Sanhedrin Try Jisu ru ulit paino seka jaka ka bau julet banjat han. Te ulom olip ude wei naki jaka ka bau julet ban duai. Ka keper get semani ka bau duai shwa bau un sasyakem. Kadai ka badan hatrai jong lom olip. Te uni ulom olip ka ni ka jaka ka bau julet mau ban duai lani ban penjat haji ladi kalong kumba si kilometer siteng lani si mile ki poram chua gyong na ka temple sephang mi ngi
kalong sia phang mi ngi jong ka temple mo te selendat jong lom olep kham mi ngi su kadon ka yeng jong ka Martha ka Mary bat Lazarus ha Bethania mo te kadai ka jaka ka bagi maki kadon sakoi ka Bethania sa Galilea ru ngitip ikata tenrei kani kadai ka badan ha Judea te la se teng Christ Jesus la ban sin ju kiru ban bam le e na mar ki ju khat song bhai u ki ju ai u kapor bon ja thai bon bam na mar ki long kita ki bau julet ban ni mi man kapor habau dan Jerusalem tengim tep kita ki details tambah la itu ne boleh sulung ulep te da syai ka sengipan wan phai biang se ka temple mo to nang ta le thu ru ni gedkhat baar te ladang step ula wan pat se ka temple bat upat ba baro ula wan hu bat habau la syong ula hikai ki tingi ne baka wei ka bangi ibo try jisu pentkut ban le hagani ka jing im jong u nda habau ula sedang ya kam jong kalong ban hikai pentkut ha peng kita ki jing ma ki ba mi na ki nong elam jong ki jiu ndrei habu I ka dan kalat bagi pai ba ki thrang u beteng ya ki jing kai ju te kata ka dei ka bangi I ya kata ka jing IT la ni ka devotion ka jong but kalong ka nuksa yang ai firu bagano gano ka kam ka ba u ula ben set halor jungi bangin man that ya kata kala benong ka kam ka ba kumno ru ka ba dei sibenta na ka jing sakri u blai nim dei ban man that te wat ki kam ki bangi tre man ka sngi na ka benta ka jakpo jungi ru kalong hi sibenta na ka jing sakri u blai mdei tang ka kam ka be dei hapo yeng mani ka balang ndai ka kam bangi tre man ka sngi ru kalong sibenta na ka jing sakri u mlong ban penya khlat ya kata larangi penya khlat ya kata kin mi sibun ki contradictions lani ki jing song wit apo jungi bakalong arrukom te apostle Paul ka sithi sinong Kolosai kal nong ka balai habo kentu ye kitu ki basakri ye ki kenrat wong habo fitrei lakum ba fitrei na ka benta jong try mo ta kamut ladang adi jhur hayo ne ngadi dukan ne ngatrai office ne ngatrai kam school kam college kano ka kam trai lakumba kadehi kajing sakri utrai Jesu te badu uang wari kuslai span kanong utip mo na ki kenrat akan ni perthai la banan ki kenrat ki babha ki ba ai sisa ye ka ba dei hok ban ai kum ka bainong ki don pat ki kenrat ki bam ai kum ta Apostle Paul uang wat kuslai nama du try ban ai fi da kanong ka ba sisa ka ba kham khrau te ngi nyepet sithi sinong Kolosai kal nong ka balai ka dekhot ka ba arfulai hang ni udang keren ni kisakri dengan puli ka dekhot ba arfuar demo nomor ka don jing sno kami na ka dekhot ba arfuar kisakri to ko ngu haki ke baro ilaki kenrat kat bakum ka do om da ka ba sakri khmat kum ki ba pensngo bahai ki briu ndrei ha ka ba sisatap ka do not da ka ba septing yo try kat ka ba finle to train do ka men sim kumba how try but om ha ki briu ha ba fitep ba now try pinyo pdiang ya ka bainong jong kata ka benta na ba fisakri yo Christ bo try bon ngiklat ya ka ni ka dekhot ya ka dor jong ka ni ka dekhot ngiklat teng ni penyaklat ka kam kamai ka kam bade ni menta banyo ja ni perkhat ba ka de kawai ka kam hapo balang ka de kawai ka kam nga train menta banyo jaru ka de sibenta na ka jing sakri yo try but ni hap kan mau teng ka jing sakri jungi ka bainong kam de ka ba he ni sung bangila tray sitom ringi o tang khandiat nimdei ban kuslai ka taru namar de blai pat uban saingi da kanong ka bakra ulatip uban aingi kanong te kata ka dei ka bau kentun ni bangin ngin tray da ka man siam baro but ndai bangi tray tamat si pendap ya ka ba dawa atau kenrat ubat hagani ka perthai ha ka do ndrei
pendap lakum bangi sakri utrai Jesu. Okay. Badarangi la amta sisa kejingkeman kedai kejongi. Kalong ke basisa bagi beriu ki ba la sisa kumta ki mat kejingkeman nau blehi. Tapi ni ibu utrai Jesu ai ni kata kenuksa ulong devoted saka kam ke bau bleu la payu but kani ke bau hikai ki pai ba kalong ke wei kita. Tonang ta ketuk-ketuk ke ba lai pat tekadon kami ke jingja. Hapreng kata budang hikai mi kensan ke jingja ke ba dari segi pai ba le ti kim poi perkhat mo kitab hoi bagi Farisi kitab utrai Jesu bahau dang dan pok ke temple dang hikai kensan don gani ke jingja. Dekat belai. Tegi nong tho bat ki Farisi ki la walam hu ya ka briu ya ka bala kem ha ka baklem bat haba ki la bu ya ka ha pedeng ki la ong hu kono hikai la lap ya ka ni ka briu ha ka jingle hi bakadang klem. To. Tingi i hang ni bagini ki Farisi kilong pet ngor do kata-kata ba kin kem ki briu ha ka pop ka jongki. To hoi aku ka liang kum kinong sinsar ki bede bat kaniam kujuk kapor bede ru bat ka sinsar hima kidon ka jingkit khli kata mo dan rei le thu bah ki an pateng ga baki penmi kini ki Farisi kamut bon snam hadin Moses bon spa snam hajar snam hadin Moses ki penmi pat sei ki modifications lani ki jing pen kela ya ka an tenrai bateng-teng ki ong ba dai benda pensisa shwa ya kata kabala keno te kata tekadon haka ain Moses ru badai benda pensisa shwa de benda tokit nang tan sala ban bishar ban penrem lani ban penkesan kani ke beriupan kidang sudap kem ya ka da sigi kem por men miet ne por men step tip ki wanra no traisu mendang bagila dadap ban pensisa kisaki di banan arngot kisaki kat kum ka ain Moses ta kisaki rumdan kiswanra kisumudui bejeka hakamat rajsu to kata gadai kawe mo ti kala menong ka basi siapat baki om bala kem ya ka por bakadang le kata ka pop klem jungka ti kumno ka ja kamta ngimtip mengi tamba ki thu ki be thu khana pateng lani kini ki commentators na ka jing tip pateng bah to ka sngi niam jung ki jiu ka bakhadu khamtam kadon ke jing la sungba bateng teng ki breu ki poi se jing la sungba jong ka do ndai ka dei ke jing la kemen ka ba kraw na ka benta ki jing ker khu gi jong blai ba ka dei ka por ka ayom ha ka ba ki iu so ning kong jong ki jing thung gi jong ki ndai ka ayom at ndai ki iu so ning kong bulas nang mi ka dei kata ka niam jong ki trap den rei ka bajia ki pateng la pateng ka sedang ban hierno ka dor jong ka nomor ki breu ki la sungba ka do te wat adu ki singi jungi ru teng teng ngi i ba ka Christmas jeka bangi nyo mat ki jing kemen ki ba kenyam sim ki ba khamjur man ka jing la sungba jong ka do ki don ki jeka mo ki don ki por bangi i ngi pet le ki don ki jeka ka perthai te kala palat sisa te long kum ka nuksa long i wat adu mentaru Israel ada ki kirakhi ya bakum gini ki jingla niam kadon kata ki jingla sumha ka ba jong ka do te la se ha ka jing long jong ka kum ka breu ka jing pensoi ki ka ngat ha ka ni ka pom te ki Farisi pan ki da pet ngor ki da ap thap ban yo kem ka bakum kata ka breu ban yo ban ni trai ka ho trai Jesu ndai ba kinyo lei nam ban rai ban bisyarikan rei banyo ban tunjuk yu ketuk khot kebahadian ketuk khot keban riu ko ong kilai ong i kani te ba kita tunjuk yu bakila ban mudui yu kajing thumu jungki bagi kam khnang ta gabriu ki kwa ba nyo tunjuk yu trai Jesu te nakai ka jubab ko bon sai nang tapat kin sayo kem dau ban mudui yu hakmat ka anjong Moses lani hakmat ka anjong kirum mo tong nyepet kita ki benta te ki ong kumno yu ki ong
Kono hikai ketu khot besau. Lalap ya kani ke beliau hakijingna hi bakadang klim. Nang ta ki kot yung Moses lani ki penkelmau ya ka anjung Moses. Teu Moses ulah hukum yangi haka hukum bandan thamau ya ki bakum kita. Mete me ong kumno. Ta ka dei ka jing tanju ka tes jung ki yu traisu. Lau do ong hoi ru kamut kadan ka bakila penap ban mudu yu khmat jung ka bor sensyar. Lau do ong ru kila penap lupa benong uni uhikai persya ya ki jing kai Moses. Te dau jubab de kono traisu kam dei ka basuk yu benlat na ka jing sya mudu jung ki. Mo Tin reu traisu sim jiet ban ong hoi ni em to ni ya din katan dei to ti kai ka baki ki la plan lupa kamut kumni kan ta sibuk traisu unong hoi mo kat kum ka an nomor traisu wong awan ban pen du ya ka hukum dari ban pen scam ya ka ulong teng ya kata bad udah ban bah bangi de benda ya ka hukum ke jong boleh te menta lado ong hoi kemudian dia yang buat ke hukum Moses walada si bentana kata empat pendap bat kata kalong hangno pat ki sakhi lado keli suai kata hangno ki sakhi ki basakhi persya ikani ke brio pila pensisian em kalong ta tu khram keli da kata tu tep kai ke jing thmu jong ki tu ong unong hoi tu ong nomor du ong kamut ulai dei bat ka ula ong ka badai kat kum ka an Moses tu nrei bat ka himarum pat ka himarum kam sya ya ka jing penstom da ka jing yap banle da ka bor jong ki jiu ka dei da ka bor jong ka hima bala ban penyap yo nu brio kamut kalong kum mementar mo ka capital punishment habarai penyap yo nu bala sya mudui ka dei da ka bor jong ka an kat kum ke jing bisar ka kot lani ke yeng bisar mo mla ban su rai manu ban penyap iki brio nam ta kono ka kam sniu ka bakile tilada utrai su ong hoi ki ken je report sha upat sha jong himarum kinong ni uhikai banyala persya ya ka anjung karum khnang ba unsya kem hakmat ka anjung karum ta tilada do ong empan kei ka baki penam la daun ong utrai Jesu te kamut kinong uni wila persya ya ka anjong Moses nang takin sa ainuksa uni usya ya bam di bat kinong pop bat kum ta ter ulong perlok bat kinong pop tu utrai Jesu ulong perlok bat kinong pop kamut pat bu ule lang kum bala maki ha bong kinong pop ne ka thoi ye kitu ki bre ki bala khamya em thala kamut ba dong nong pop tang maki barok hi de jong pop tang maki ki la kham im ke jing im ki pop ki ba kham pau teng kren te nrei utrai Jesu uya kren bat ki uya bam bat ki balai khnang ba unyo ban yarap iki bakinyo ban kala ka bumut bakinyo ban phai no ni ki pop ki jong ki mo usong ki bakhia kim don kam nong pen khia ki ba ki bakoi bakhiam dan kam doktor rei ngangawan na kabanta kita ki beran kam ki pen khia te teladau ong kamut kin mudui pat yu bu yele persya ya ka anjung Moses te berar ki jibab ki la penap te ki perkhat ba ka jing start ka jing sian juki ka dei ka bu Jisu numla syu ban yele but bun sen kila di kita ki buit haka bakut kila ran kelai ladi nomandol jibab mu kila ran kala kau ikan mau kau ikasian bau wanra hei ki wanra hei baki wan mudui yu kiswan kali kiong sanu ngin ai khajana show kaisar ne ina show blai mo terdu ong ai show kaisar ru kamut kinong ni ka badai pat ka we nek show blai hikai persya kiong ai show blai ru lalu transu jubam ai su bleru kinong ni pun khenya ka an jong ka rom badi ban ai ya khajana siru tu transu phawan ra ta koi ka tingka plea mo tingka nar wong pen to don yu te sadien te kadon kadur kaisar
hakmat tedon ka pisamo kadon ka dor tu song de ka badai jong kaisar aisyu kaisar ka badai jong blai aisyu blai tu no jua mta ki la sayongan kim nang su ban ki hapan no sulit no suprano tu temen ta hakani ka jing ye kendo ka kham kedi ka kham jur ka jing tanju trajisu temen ta ki abi ubun jua ten rei jua ulai yu trajisu tu ki dekat badin ki ong kumno dekat banyo nrei ke dekat banrio ketu kaju banrio hi tambah ke basi pedeng nrei jisu hamba ula dam hatibian ula tho dala ke senriati ha ka khando nrei kat baki kila dam kali hamba ula penyang ila di ula ong haki utau bakhlampop pedeng jupi ton nan tham ning kong yo mau ka tu tip baki kwa ban penrem ya ka la ki olat ten rei banyak mudui tat yu trai jisu tu trai jisu memjuba ya ta jingkli jungki usong man hamadan dak senriati jung tho jing tho man hau khando la se ka don pui la se ka de flau jung temple no te halor ka ta jing tho jung trai jisu bon bagi theory bon bagi jing mudur te nginum yelit sekita gi benta nomor ki bonjat kidon ki bre ki bong kidon komentator lese na jing tho jing komentator ki bong lese tho ya ki pop jong kito ki bre ki bon mudui ya kata ka ba sakem ka ba sakem ma baklem ta kidon pat ki bong oh begini farsi kiwan mudui kani ka bre te lese try su tho manong pipan kumno kumtat tinrei mdan kanu ka banla ban pensisya bakadei kata ka jing mudur jong taw we komentator ne jong we mo namar musim tho ni tho yu ka bangila ban su kala manong man bo try su su u tho e da khti jong un to bo ab ye ki bakin jawab namar ba hai nama kwa yaki bakin sajubab yaki jingkli ke jong bad rasung kerki ban jubab yaki marki ki ab yu bon jubab nomon te utho te lese kalong kumong kini pat ki iu ne ulas dang semjing te ki wan ban kentui ban penki su me ong kumno ma ni keli ke jingkli meong kumno kum pen kulmar yu re trajisu omnum kulmar hakata ke jinglong ke jong te utho amtan da kilawan kentur ayu bon ai ta ke juba usayeng nang ta usaong kumno tu ke khon ta ka babut kong kumno utau bakhalam pop na pedeng jumpi ton lan tham ning kong yeu mau haka te kani gadai kejubab jong tradisu ong hoi ne emi ga jingkli jongki nre ong lakumba to la ya menjur ba ka jingrai jongki kat kum ka an banen thamau tangba umong su de banen thamau ye kan re su ong be pois kham se khamat su ong na preng jifi utau bakhlam pop uta ai unen tham yu mau baning kong ta hangni kadon ka ike ka bamayan ba haka jing sau de khon jong blai but u try jisu yelade ulong khlam pop khayu na ka thaisati kamut u khlamyo e ka pop ka bahir pateng no adam haka jing im jong ku mu brio na do budang khlung simle ka weiru ka pop te ka pop bagiong ka pop la hiru u khlam le pop ka pop tan rai ru u khlamyo pateng ya ka pop tan rai balai namar la khayu haka dur ka bamayan da ka jing le phla jong blai ba an khayu na ka thaisati te haka jing sha mo u bahok bakhlam pop ubalong ru blai khon jong blai
demu badan hok banan thamau ya ka dan rei jit banum rai ban penram ya ka wong pun ban ye kitu kan na pedeng je fi don menu bakhlam pop te to sedang uta ban sedang dan thamau te lumba kata kamot bau trajisu pen i bo persya ya ka anjung musas dan rei wong ta la dei ka por be finland thamau te sedang na pedeng je fi uba bakhlam pop te jayun ta tang pulis tu dekat ke bambut mo tu dekat bepra ko ong shwa pan ru bau ladam hatbian ula tho ka khando ta mo try jisu ap ye ka jawab ju ki pat menta ka bam dei su da ka jawab da tin ka david da ka kam mo ka mo la ko mo ap bagin sedang ban thamau no ka ken te ap da ko no bu la kum jo hiu dam hatbian ban tho hakhando da ki sinra ti jung tenang ta la tho ni pat ka khot bakhandai ki te haba ki layo sngo bat baki da sngo kando ki la mi no we po we ki da sedang na do ki bakham temen hadu bakhaddu ki bakhaddu ta ka de ka mi na ka jingkran jong traisu ba u ap ye ki bakin len thamau nrei uta le se bala ningkong bala rai ban len thamau sedang ban perhat iladi kitien trajisu sedang ban dung ngang don pop ne ngam don ti don hok ne malam thamau ya ka mo te phi hang ne ka dei kata ka bangi haba karai ke yeng bisyar ni ka sarkar ban penyap yu brio da capital punishment kadai ka jingrai ka balong kelumlang da unong bisyar bar ka rai ru kalong halor ki an jongkari katkum ki an jongkari te hangni kini ki kham pendap ki an jongkari ki suwan ki su yele ban penbor trajisu ban ong ba de ban thamau ni ka brio te habukum ta trajisu pad ujibab de kai ka berkata ye jing de jung ki bat blame de shu tambat ki anjung kari kawan ke jing pen kendo iki namar kum ubriu te ki sung thu ilade bangate ngam de bakhlampop kani ke jing kran trajisu bakhlampop kala de ka mayan sebetu kata kadi ka penting e ma hangni i ye kata ka jinglong kabalong pop salansar jong khun benrio kumbo ong apasal pol ndan weru bahok ndan weru baro ina le pop upkot na jing tho jong isaya baro ina le pop ndan chu ubahok khamat ublai tikini kitab ha ye jing tho jong ki prophet jong Moses ru kitab ha isaya tho yo bat kawan kata jing pen kendo ka bakenja blai ki sefang ki pop la jong te hoi len thamau te len thamau ken ten re prajisu bu da kata ka prosedur bo baning kong ban sedang de utau bakhlam pop te la la jingan te da ubri udang don hi jing tip lam tu nong teng ate da dan tang iwi pop makana ka jing im na dang khlung ado nda rang baru dang don yam ka pop da thok tang sisien ru ka pop te kala don da thok arsien ru ka pop kala don bitar tang sisien ru kala de ka pop kumpun mensau ino tang sisien ka jing im ru ka ta de ka pop mo i berit bupen kenya ko hukum ade ka pop te kawan kata ka jing pen kendo ka bakenja blai ba ndan weru banut banlet ban sedang ban thamau balai tu ni ba na pedeng gini ki balai mi no nang ta kita ki balai phat no ki bamnut su ban baningkong ki dei kitu ki bakham rang ba nang ta ki sebut sekiwi ki bakham la se karta ngam nang ong kani kala bandai ki rang ba ha ki jing yalam ne ki rang ba karta ngam nang ong kita mo tambalo ong ni ki temen
Nado ki bakham temen hado ki bakhado. Kata kadai. Tak kemud wave yo ke jing pen kendo sifang kapop lajong but sunut ban sim ya kata ke jing jam bende beningkong ban thamau ya gani ke priyo. Tengi ne ke jing jeliu jong ke jing start jong try Jesu. Nomor bo de khunu blai. Tiki priyo ki bala ban kem ya gani ki suthu ba pleng udai sisau khunu blai. Dan nubala ban ai kum gini ki jawab. Batkan penongi kiru begini. To. Ong ni tela ino marwai u yau Jisu bat kata kebriu ke badang yang pedeng. Teu Jisu bawa penyeng iladi bat umi iya no ru retangi kata kebriu lo ong haka ko briu hano kita kinong mudu jong pha. Om dan bala penrem ya pha. Tekini artli kenten kimi mentano tra Jesu. Ningkong kejing mudui. Kabaar kejing penrem. Habaki Farisi kiwan ra ya gani gabriu kiwan mudui. Bad ki kwa roban penrem ya ka. Tangba ki kwa pengat yu tra Jesu lembah kata. Baginyo mudui u persya kaan Moses dan iha persya kaan jong himarum. Ti nrei mentau tra Jesu ahi ki kalat bakin pendap ya kata ka bakimut ban penrem ya ka nrei kimnut ban penrem ya ka namari ladi kila sungurem habu ong utau bakhlempop pedeng jofi ai bunde ubaningkong ban kawang yu mau mo ban lentam ya kata ka briu tiu sekali ni dan syuk mo ba hanu kita ginong mudu jong pha mo seno kita buan mudu ye pha sifang kapop klem nang ta mdan na pedeng juki weru bo penram ye pha ta habo ong kata kumukhon jong blai ubalong hi ublai udan ka hok ban penram ye ka nomor ba kalau penkhen ya ko hukum ke jong blai udan hok badu de ublai hi ban sabisa ringi ru na benta ki pop jongi mo den ringi ini ya utra Jesu bahaka bayadai bat kapop jongane kebriu wat lada hajing sisa khmat ju kadai sisa kadai hok sisa banyo ke jing penrem kat kum ka an ke jong Moses nrei uladan ru ke jing isna ye ka bo kwa ye ka bakan kela ke bumut bakan inono ye kata ka jingim jungka bat bakan nyo ye ke jing maap jong play te ni ke jing kran nda kalau ong ni ke beriu bom dan bependram ya ka kong dan atrai hawai bakal ong atrai kamot bakala senya yu trai Jesu mo mlaban ong yu trai Jesu bo de trai lemdala senya ludhu Apostle Paul hakasiti sikinong Korin ka beningkong kalenong ka bakhatar wong dan ubriu ubala ban ong atrai lemda ka dei no man sim khoi tang bolanget sia ublaban ong bo try Jesu udah try jung de ho naga habit teng ni ong try gen tomo teng galong tang negeri miang sentur de try Jesu ukren sang kata ong ngami thoi pi ong try nga ong ngami thoi pi wong pi kinong kambaman de teng habaki breu ki su ong try tang naga habit tang naga remiang sentur kataru ke basir khai tenrei ki baong na do ka danot atrai kamut ki dei kita ki bala sania u ki bala mat ya ke jing penim ju te wong pinpe ke siti Korin beningkong no bakhat ar khot ka ba lai hang tu pin i kata ke jing batai jong Apostle Paul naba kumta nga pentip phi bo omdan mano ro ubakran do mensimu blai ubong bo Jesu ulong balatim tagamu ubriu hi boladan mensim ko po jung unum la ban ong bo Jesu ulong balatim badamdan mano ro ubala ban ong bo Jesu ulong trai nritang hau mensim ko ki balanget siau trai Jesu mensim ko jong po jung ki bad kumta
habaki khot atrai yo try Jesu kemut kadalong ka basisa bagi la adap IT hu kila sania hu baru long try jong ka jing im ka jong ki te kata ka de jing kli yang ai phiru ma hatu Jesu ulong nem try jong ni jong phi simen jong a simen ulalong nem try bong try kemut total long kemolong ukun rat utrai jong umrau baru umrau kata ka de jing de hapdeng jong ni baru try Jesu ti kani Gabriel ka penmi da ka kentien atrai ka jawab try Jesu kong omdan atrai kamat ka jawab tek mo kulimu dan semua bemudui hei bapenram ya pha kiawan mudui seno kidan gitu kila ilot dan bapenram ya pha kong omdan to nang ta segai bebut kejingkran jong try Jesu Jesu ulong tehaka ngaru ngam penram ya pha to kill it no but to what le pop shu habo try Jesu ngam penram ya pha kamut ba ndai bo usuong toa ya pham ni le phale pom kanam ni le kamot bo la map ya ka ulai i ya ka donut ka balwet ka basusi jong ni ka breu kat ba kadang sya mudui ha kitu kenong yelam kat ba kadang sngowi ki jing kren jong try Jesu bat ki bo ong ye ki uno bakhlam pop na preng je fi un thami mau baning kong kawan ke jing pen kedu ikaru sepang ki pop la jong bat kumta try Jesu i bakala kala ka bamut haka donut jungka tenre umap no yaka namar kita ki bakala ka bamut kiyo e jing map ke jong blai tu ngam penram syo kamut bola map yaka pop jungka ndai bo usu ya la ya kata ka pop jungka la ni usu insting spang ka pop jungka mo long bo ong ketin pareng bo su ignore kiron gibre bo su ong lama kalam da siu ka dor naman ta kata jing map try Jesu tu da siu hit ladi ka dor ban map ya ka baru don ka hok kumukhun ublai ban map ya ki breu ki pop ki jongki habo pun khia yo bopang yap siliang bagi wan ra ki tu ki saungut ki perlok ki bapan pei ya ka tenum jong ka yeng ban bo yo u ha ka tu ki caka budon try Jesu sim ong la pen khia ya mi wong ko khun lamap no iki pop ki jome te udon ka bor ban map iki pop namar bo de ublai ka basdang jong ni ka gospel ka ongum no ha ka bemening kong ladon uktien baru tau uktien ulalongu blai baru ladon badu blai mo te hoi nga tengam lesingam simong tik makalong tang ba kali kata ba Yohanes la tho na do basdang bo try Jesu de u blai udan badu blai bad long blai mo te udan ka bor man penrem ye kani ka breu rei ulama ye kan ta kadau so ye ka ngam penrem kamon ngalama ye fa tin rei sifang ka pop jungka wong kum no pat hadin ulama wong dangi peit tu ka dekat ke bakat wei ke bakat du wong ngarung am penram ya pha tu khilin no batu wat le pop shoot kani kadai ka jingken tu ya ki balayo ma bi ki pop kadai ka jing khamin ti ki jong blai nanga na phi bahaba lama ki pop ki jongi banginam beteng biang hagi ju ki pop ngidang don ki jingile bat kita ki pop rei ngimdei pat ban khenchu yeki lakumba kadai ka hok jungi ban le kita ki pop wal habala mak ni rei blai u khamilenti bangin ino dak ye kita ki pop ki ba u blai lama ini no te gani kadai ka benta ka bangi hab ni le bat ka pop de hangta ba ngan ko ngo yo try Jesu ngan ko ngo yo kapa jungi bahab neng ba ngan kiar na ka bale pop persya yu blai te ka jing persyang ka dei nanga ka jing temu dei nanga ka bor te kam dei nanga ka bor ka dei na blai
mau ban pen ke boring te takadau yu Yones utho si jung u baning kong ngidang le yegani ha kenika kurs ke ba dang sudap jong ke kelas rang ba hagalenong ke baning kong jong ke siti Yones ke siti ke baning kong ke nong baning kong setho tu khot bakhandai ladangi plai ki pop jungi ulong ubayene bat ubahok ban map no ikita ki pop jungi bat ban pen khut jungi na ka bom hok baro Yones utip bayaldi lane ngi ki bangi dei ki breu bagila bandan ki khap hak bakumno rekumno ngingat hak pop bat kumta upni ne baladangi plai ki pop ki jungi daga donot ke basisya kamat ubleiru ukloi ya ke ban map ini te kumbaga ni ke brio kala yo ya ke map te tu ublein kerku ya ke ni jing puli ke jongi ya ke tin ke bakhu ke jong ta ke buram jong amen te tu ngi doi ya ingo eme try ba mela ai kalat ke bakodor mkani banginya puli pat ya ke tin jome pada try sisang ya ingo eme ba melong ublei ba isnei ngi nong pop kuma mela isnei gani ke briu ya ke balakam dagini ke nongelam hakata ke pop klim ke jongka retry namar ke jing penrit jongka bat ke jing luat hakadonot ke baka kala penpau try mela isnei ke ban map no iki pop ke jongka bat ban kentur ya ka ban hukum ru ya ka ban ong tuwat le pop show Irap ingi ru try bagin la ban nyai beteng ban nyai ban kongo eme ban pensengu bahaya eme haba me melamap ingi kipop ki babon jongi hakane ke jing em bada try irap ingi ru ban yo ki jing kai ki ba jeliu ki ba me mela ahingi lemba kane ke benta jong ke tien ke jong me hak jing dei jongi bat ki parabriu hak jing dei jongi bat ke ba mudui bat ke jing penrem ki ba sisa try ki ba mi nakapor si kapor ke jing im jungi to isnei ban hikai ngi kanrat bangin nong ki breu ki ba atkar ki ba kloy try ye ka ban perkhat ye ka ban tei ye ki para breu ban om ki ba kloy ban penrem ban bisari ye ki bangim dan hok ban bisan naladi try to sngo ku pai ni jingker pa jungi ni depan ni kini keteng Jesus Christ amen tutungin yang lang tanya penwai mah haka bawai no tu airu bagi jingai ke badap biang ke jong try jingi Jesus Christ ke jingit ba jong upleu kupa lam ke jing slok ke jong mensim bakhuin kinda syongkar hai lambat ngi kumu pailang ujong mi hang ni bat kirunget ru kelang slok ke patai menta bat hadu halakataru amen. Boleh sebut.